To peit paralok, nga kwah ban batai biang ïa phi ïa ki dawai kumba nga ju batai na ka por sha ka por. Te mynta ruh nga kwah ban batai biang ïa phi, nga wan shane sha, shane ka bri kaba nga thung ïa kine synsar, nangta rep kba hangto. Bad nga thung ruh artat ïa ki dawai ha kane ka jaka namar ka dei ka bri jong nga hi. Te phi i hi kitai ki synsar kiba la sawdong ïa kane ka jaka. Te ki don ki dawai kiba nga thung hangne, te daw nga kwah ban batai lem ïa phi. Khnang ba phi ruh phin tip lang, phin tip lang. Lehse phi ïohi sha khlaw sha btap phi pynjot ïa une. Lehse nga lah ban ong ba namar ka dang dei ruh ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan batai. Lehse u don sha kper jong phi ruh phi pynjot noh namar une u dei u jermi uba shupur. Te khnang ba phin ym pynjot, phin ri, phin sumar, ka mut ba peit bad sngap ïa kane ka video haduh kaba kut ba phin sngewthuh kumno ngi pyndonkam bad ngi shna dawai. Te une u dei ba dang long. Phi i kine ki sla. Kine ki sla syrjup syrjup u dei sohmynrit. U dei sohmynrit khlaw. Um dei sohmynrit ban shet jyntah, to ma sohmynrit ban shet jyntah pat de um pat long shane jaka jong ngi. Hynrei une u dei sohmynrit, sohmynrit khlaw. Te ki don soh tang katto katne. Te ngan pyni lang ïa u soh khnang ba phin ithuh, ba phin sngewthuh. To, peit ki long kumto ki soh. Peit ki ym kheit ïa ki soh namar ki pat ih, kito ki soh ki long kumto ih. Sorry, kata ka class balei to. Kito ki soh, ki long kumto ki soh. Ynda u la soh ki long kumto. Nangta de uto ruh phi, phin kham shai. To ih. Wan ne ko ret pynring ïa nga. Shem ma ngan kheit nga u soh ngan batai bniah. Nai bynnud phi wei soh kheit la kheit. De u dang long por mynta de um pat da. Um pat long thikna. Shem bat to. Ne le, ne, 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 ne le. Sila na penting de ka jait. Ka jait te. Nga da pyni hajan ïa phi une u soh. Naba ithuh bha. Phi i ki soh ki long kumto ih. Ki long kumto ki soh. Ki soh jong u dieng sohmynrit. U long sat ba phi bam. Ane peit, peit thuh long tu hajan, peit. Long tu. Ane ko ret. Ane. Sat sa di sana. Sar ham. Ayo, ham. Ane. Te peit nga tharai phi la i katu u soh ba nga la pyni phi mynta. Ba u long kumtu. Te peit u sla pat de u long kumtu. Kitu ruh ki soh phi i syrjup syrjup, um da wah thikna te ki soh ruh. Te por mynta pat de namar kane video ba nga ring mynta ka dei ka tarik mynta. Ka dei 2 tarik September. Te da phi ïoh ban kheit ha kine ki bnai, ha kine ki bnai tlang. Ym dei ba tlang than, nga lah ban ong ha kine ki bnai, ki bnai saw kba kumtu. Ka mut ba u la khlaiñ, u la ïaw. Te por mynta pat de u dang long, um pat da long thikna. Te sngap ki bynta kaba u ïarap ngi pyndonkam ha kine kiba jyrhoh. Kine kiba jyrhoh sahiaw, kine kiba jyrhoh ryngkhiang. Baroh khoit nga lah ban ong ki jait jingjyrhoh kaba u ïarap. Te ïa une pat de phim dei ban shet. Nga lah ban ong ïa phi phin shu kraiñ lane phin shu dung. Nangta phin sa leh lang bad katu ka um ha ka video kaba la dep kaba nga ai kyrteng ba phin shet ïa tu u bat tulsi. Tu bat slayong, bat tulsi. Phin shet tang ïa katu, phin sa ai lang ïa une u soh jong une sohmynrit khlaw. Nangta ai lang bad ka um ngap, um ram, um lwai lada ba phi ïoh. Sa mix lang hangto. Te tang kumta. Ka mut ba phi jyrhoh kumno kumno ruh u la lah ban ïarap. Te nga kwah ban pyni ruh ha kajuh ka por. Ha une u dieng, mar une u dieng long sñiuh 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 kumne em, ta daw nga wan thung nga wan rep ïa kine ki. Kine ki dawai sni peit. Kine ki dawai sni kiba nga la dep ban wan thung hangne. Te nga la dep ban batai ïa kine ruh. Nga la shu wan teh da ka jaiñ. Namar balei nga la shu teh kumtu, namar nga rah symbai na shawei. Nga rah symbai na wei jaka. Te la sdang ban phuh syntiew, lashai la phuh syntiew kumne un sa bet lang ha kine ki dieng kiba marjan marjan ruh. Te une pat de u dei dawai sni. Dawai sni ban dih, ym ban sop. Ho, da sngap bha teng teng ki dawai namar ki, nga bha nga ong dawai sni. Ki don ki dawai sni ba sop, ki don ki dawai sni ba dei ban shu tah, he, ban shu dih. Te une pat de u dei dawai sni ban dih, ym dei ban sop. Te da dei ba sni ba dait briew, sni dait miaw, sni dait bseiñ, sni dait ksew, ñianglar tham, thabawa, baroh khoit ki kynja sni ngam lah ban ong. Te u ïarap, phi donkam ban shu dih. Lada dei ba phi dait dkhiew ngam lah ban ong, phi dait dkhiew, phi dait kyiing kumtu. Lada phi ïoh tang kumba shi thnok slai ïa katu. Shi thnok slai ïa katu lada phin bam, phin kthai une, phin ym ïohsngew shuh ïa tu ka jingdait ka met ka phad. Lehse namar da dait kyiing ka kynjut ka dait ka long pang katu jaka ba dait sni em. Te lada phin bam tang shi thnok rit kumba ong mynta ruh, phim sngew shuh ïa tu ka jingktha katu ka jingkynjut. Te haduh kata u long. Te peit thuh bha hajan ba phin da shai, phin ym object ïa nga namar phi ong, oh, ki video ba phi ring ma phi, phi khlem shai lane phi khlem batai bniah, phi khlem pyni bniah. Te peit ngam dei ho to cameraman kaba nga la ju ong. Hynrei nga shu pyrshang ban ring ei katba nga lah namar kat ka jingtip ka jong nga. Te peit thuh ha video ba nga la ring ma nga de ka la shai, hynrei ngam tip shuh ha phi kiba peit. Te to nga ngeit ba phi pynlut ïa kane ka por kaba kordor ba phi peit ïa kane video. Phi pynlut ïa ka internet ka jong phi ba phi don. Ym ba phi shu pynlut kai, hynrei to ai ba kan long ka jingkordor ïa phi khnang ba phin tip ïa ki dawai. Ba phin tip ïa ki dawai kumno ban pyndonkam. Te peit ngan batai ïa phi ha kajuh ka por namar ki don bun jait ki dawai ha kane ka jaka. Kumba la ong mynta une u sohmyr khlaw, une u dawai sni. Nangta ha kajuh ka por une ruh u sla ha. Une u sla u dei u sla Jermi. U sla Jermi Jungdong. Ïa kaba ngi siat dawai maw. Peit thuh ka long kumtu. Ka sla ka long pyllon. Te ki don bun jait kumne Jermi kiba long ïa syriem. Te une u Jermi em u long kthang bha da phi bam. Te nga lah ban ong ïa phi ha. Shu buh une u Jermi. Lada phin bam tang kumba shu buh lada phi suh jungdong palat phi lehse phi poi lynti phi ïaid lynti hano hano por ong. Phi suh jungdong haduh phim lah shuh ban ïaid. Lada phin bam tang kumba katu ei ei ong. Kumba shi inchi ei ei tu Jermi ong, da ba ka jingkthang da ni syrkhei. Hynrei lada phi bam em, tang shiphang ka tu jingsuh jungdong jong phi, phar, ka la jah. Bad phi la lait noh ka leit pynshih ruh. Haduh kata ka jingtreikam une u Jermi. Te ngi pyndonkam lang ha ka ban siat. Ngi pyndonkam ha ba siat dawai maw. Te to tang kata, nangta shuh shuh ngan batai sa ïa une. Sa ïa une utai phi ïa utai uba long saw hangtu, peit ngan zoom hajan nga. Ha? U don hangne ruh, ne? Oh, tu. Tu syntiew ba saw. Peit, ne syntiew saw. Te une u syntiew ba saw, u sla jong une u long rben, peit une. U dei une u sla. Te une u sla, da phi kdiah em u mih dud. U long rben bha une u sla. Te ban dih pat de kam long kane. Ïa kane ka sla ngi pyndonkam namar kine kiba pang, kine kiba khloit, kine kiba da kut sying, kine kiba threm ka met ka phad. Phi pyndonkam ïa une em. Siat ïa kane ka um jong, siat ïa une ha ka um thnam. Bad ym dei ban dih. Phin sah sum pat de, shoh la kumba shoh met shoh um ïa kiba ïoh khun long kumto. Shoh thop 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 da ka jaiñ ne shoh da kaei kaei ruh. Kan jah kato ka jingjrem ka jingem snam ka jong phi. U long kumto peit. Te kita ki bynta kaba une u ïarap, une u smat pur bha ki maw, u smat pur bha kine ki dieng, peit tai ruh u bun bha peit. Uish ka klai ka sngi. U bun bha. Te nga lah ban ong ha kane ka jaka ki dei ki bun ruh ki dawai kiba nga shu wan ban rep. Nga shu wan ban rep. Kum kito kiba la thung hangne ruh. Lehse phi khlem pat ïoh peit ïa kane video. Kine kiba la shu wan thung hangne phi i. Ki long kum u thied traw. Kine. Te une pat de. Peit bha, peit thuh bha. U shu don bha ki kynja pynthor kti. Ine kiba la ih shrah kumto. Te ïa une pat de ngi pyndonkam ban shet. Ym dei ban shet, ngam, sorry, ngam nong. Ngi pyndonkam ban ïa u phan. Lada phin, ha, huret. Lada phi kdiah ïa u sla. U sma u buit. Oh, u sma bang phi. Ngam ong kwah buh sah khmut. Te ïa une pat de. Sa ïa u phan. Te une u don ar jait. U don uba khan men, u khan uba rong lieh, u don uba long rong saw. Te uba khlaiñ pat de u don uba long rong saw. Te u phan jong une mut uba u don. U la don kat une ïa u phan hapoh u don kat une. Te u shu pur peit kumto. Te phi pyndonkam ban aïu ïa u phan. Ynda phi la tih ïa u phan pat de sa ot rit rit, ot stang stang, ka leh kumba ot slait ïa u phan. Chip kumto. Ka mut ba sa khat ha ka sngi sa kraiñ. Lane sa dong. Te ngi pyndonkam ha kine kiba pang. Ha kine kiba pang ñiang sohpet. Kiba long pynhiar, kiba long suh ot. Nangta ha kajuh ka por u ïarap nangta kane ka long digest ïa ka por. Ngam, ha ka gastric. Ngi shna lang ha dawai gastric, powder gastric. Nangta une ngam ban ong ïa phi lada phi sa buit ruh. Sa buit ruh u ïarap. Te namar kine kiba armet pat de um long kein ban bam shibun. Te namar kiba khlieh ki bym armet pat de um lei lei. Te namar kiba armet pat de um long ban bam shibun. Te lehse ngan ai nuksa ïa phi ha. Phin ïeh ïa u phan tang kumba katto ïa. Katto ïa u phan. Phin tih na poh. Shu buh lada dei ba u khun jong phi u sa buit. Tham to. Tang u sla ruh long u sla u tlot bor kein. Long u sma u khong ha u sla ruh. Te leh bam kumto. Leh tu khun lung, lehse u khun lung na shi bnai lane ar bnai u sa buit. Kumto. Ha ka shyntur jong tu khun lung katto sa buit kan da phet ïap ar lum lai lum. Ar wah lai wah. Te haduh kata ka jingtreikam jong une u dawai. Te ban ong ba i kam kai ba koit, hynrei la ban ong ba jynjar ruh ban ïoh une u dawai. Ki ïoh tang kito ki jaka kiba katto katne. Te ïa une u dawai tip nga wanrah symbai naduh na Mawmluh. Mawmluh Sohra. La jngai bha nga wanrah symbai ïa une. Te ha ki thaiñ Riangdoi Sathi ruh u don. Tangba u don tang uba lieh kata. U tlot bor. Kham khlaiñ uba long rong saw. Ba khlaiñ uba long rong saw. Te kita ki bynta kaba u ïarap. Te ngam kwah ban ngan kren shibun namar une namar ha jingshisha nga la dep batai ha kine ki video ba la dep. Phi la pynpeit phin wad phin lap kata ba nga la dep batai. Kine ki, kita ki bynta kaba u ïarap. Ym dei ba tang kine kiba nga thung. Katto ruh nga rep shibun, nga thung shibun ba ngan ïoh ban pyndonkam. La ha kano kano ka por la dei ba nga donkam kyrkieh. Namar lehse nga donkam kyrkieh naduh nangne na thaiñ Nongstoiñ ngan leit mareh shaduh sha Sohra de. Tang ka bai kali ruh lehse ngam lah pynmih shuh ïa ki dawai. Hynrei nga la wanrah lypa khyndiat khyndiat kumne ba ngan thung man rep kumne. Kane ka jaka ruh ki i kumne. Hynrei ki bun beit tang kiba nga la rep ki dawai. Nga la rep lang bad dawai, nga la rep lang bad khansar, ki i bad kito ki dawai sni mynta kaba nga la batai hangto. Te ki bun jait ki dawai ha kane ka jaka ba phin siam ïa kiba nga la dep ban rep, nga la dep ban thung ha kane ka jaka. Te to tang kata ba nga kwah ban batai ïa phi. Ai ba ka por ba phin da peit ïa kane ka video kan long ka jingkyrkhu bad ka jingim ka jong phi. Ba phin ïoh, ba phin nang, ïa ka ban pyndonkam ïa ki dawai kumba nga ju batai na ka por sha ka por. Te to tang katta, lehse da phi donkam ïa nga lane phi sngew donkam ruh ngan ai lang number phone jong nga. Lada dei ba phi sngew donkam, lada phim sngew donkam lane ai phone ruh ym lei lei. Da dei ba phi la shai lyngba ka jingbatai jong kane ka video. Te u number phone jong nga sngap ha, 88372007521. Ngan ong sa shisien, 88372007521. Ngan ta sa uwei number u dei 60333027521. Kita ki number jong nga phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por, lada dei ba phim shai lane dei ba phim sngewthuh bha, lane phi lah ruh ban wan ïakynduh ïa nga ha jaka ai dawai. Te nga ai dawai hangtei ha Nongstoiñ, ha Ïew Nongstoiñ bad hangtei ha Upper Shillong, hangtei ha Mawkriah nga ai mynta. Te phi lah ban phone ïa nga lada dei phi kwah ban wan ha jaka ai dawai ruh sa phone ïa nga ba phin lap ka jaka hangto ha jan ïing mane Presbyterian Mawkriah nga ai dawai. Te to sa phone ïa nga ha kano ka por lada dei phim shai lada phim sngewthuh bha, lane phi kwah ban tip kham bniah shuh shuh namar nga batai lyngkot. Lehse ngan batai bniah tang ïa une shi jait ruh. Shim por lehse 100 kynta lane ka pa dei ka 100 kynta. Phi thait pat peit. Nga la tip lypa ïa ka, phi thait pat peit. Nga ruh nga thait pat peit da ki video ki la jrong palat. Te tang kane ka memory kam lah shuh ban bat, kam lah shuh ban ngan remind biang ha kano kano por ban kynmaw biang. Te ngi leh ban batai lyngkot lyngkot khnang ba phin ïoh ban bat. Phin ïoh ban bat. To ngam da dei u briew uba shait kren ha ki media, ngam da nang than ba ngan kren ha kata ka sur ban long kumno ngan ong, ba phin da nang ban sngewthuh bha, namar ngam dei u briew uba nang ban sngewthuh paidbah. Hynrei nga shu kren, nga shu batai katkum ka jingtip ka jong nga. Ngam lah ban kren tam ïa kata. Haba nga dei hi u briew uba bieit, haba nga long kum uba stad ngam lah. Haba nga dei u briew uba duna nga kren kumba shemphang ngam lah. Hynrei nga kren beit katkum ka jinglah ka jingtip ka jong nga. Hynrei to nga ngeit ba wat la ngam nang ban kren than ruh, nga ngeit ba ka long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi, ïa ki video kiba na ka por sha ka por. Te lah ban ong ki dawai la da ki spah jait ba nga la dep ban batai. Ïa i wad ha kiti video kiba kham shadien ruh phin lap ïa kita ki dawai. Namar ki ong ïa nga hangto, kiba la wan comment ïa nga hangto, eh bah sngewbha sa batai ïa u dawai pang shini, eh bah sngewbha sa batai dawai BP, eh bah sngewbha sa batai dawai ñiaw spet. Nga ong ïa phi, wad ïa ki video kiba kham shadien phin lap. Jan man na ki jait dawai nga la jan ïoh ban batai lut. Ki don hi tang katto katne khap lah ban ong ba nga khlem ïoh ban batai. Hynrei ki la bun ruh kiba nga la ïoh ban batai. Da ki spah jait lehse nga la ïoh ban batai ha kane ka channel ka jong nga. Te tang kata, ngi sa nang ïakynduh shuh shuh ha kiwei ki por lada dei ba nga nang ïoh por ban batai biang ïa phi shaphang kine ki dawai. Te tang kata, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad phin ïoh ruh ka jingtip lyngba ka jingpeit jong phi ïa kane ka jinghikai kaba lyngkot ka jong nga na ka por sha ka por. Khublei shibun.